Te ha kane ka por kaba mynta nga la wan biang sha phi ka jingïathuhkhana shaphang une u Shah Rukh Khan bad kane ka Kajol. Kaei ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanlam ïa ka story shaphang une u Shah Rukh Khan bad kane ka Kajol. La ong kane ka Kajol bad une u Shah Rukh Khan ki dei kita ki star Bollywood nga lah ban ong, kiba pawnam hapoh ka ri India. Bad u Shah Rukh Khan u long ruh uta u actor ba la bna nam hapoh ka pyrthei hi baroh kawei. Bad u dei ruh uwei u actor uba la heh spah tam na pdeng ki actor baroh kiba hapoh ka pyrthei hi baroh kawei. Bad kaei ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanlam ïa ka bynta jong kine ki arngut. La ong ba kine ki arngut ha ki sngi ki por kiba la leit noh ki ïeit bha iwei ïa iwei. Bad ki ju ïatrei lang ruh ïa ka kam ka jong ki. Bad ki ju act ruh ïa kita ki film ki jong ki na kawei ka por sha kawei pat. Hynrei lada ngi phai ïa ki nongkyrshan ki jong ki, khamtam eh ki nongkyrshan ki jong u Shah Rukh Khan bad ki nongkyrshan ki jong ka Kajol, ki ju kyrshan bha ba kumno ba kine arngut kin don ïa kata ka jingïapoi tnga lah ban ong, ba kin don kata ka jingïapoi lok lane ba kin ïoh ïa kata ka longïing longsem ka jong ki. Hynrei la ong sngewsih noh nga lah ban ong ba imat kata ka shyieng krung lane kata ka nosib ka jong ki kam shym la poi ïa u Shah Rukh Khan bad ïa ka Kajol. Bad kine arngut ki la ïakhlad noh. Bad kumba ki paidbah ki thrang ba kine arngut shisien ka sngi kin sa poi ïa kata ka longïing longsem ka jong ki, hynrei la pulom noh. Namar ba kata ka bynta kaba nga la ong mynne ba ka nosib ïa ki imat kam shym la ïahap. Bad ka Kajol ka la ïoh noh la u jong u tnga u jong ka, uta u dei u Ajay Devgn. Bad u Shah Rukh Khan ruh u la ïoh noh la ka jong ka tnga ka jong u. Bad kaei kaba pynlong ïa u Shah Rukh Khan haduh kine ki sngi ki por kiba mynta, lada u ïakynduh bad kane ka Kajol, kaba ma u u sngewtynnat, kaba ma u u ïaieit ha ki por kiba la leit noh, bad kaba ma u u ju ïatrei lang ïa ki kam ki jong u bad ka Kajol ha ki por kiba la leit noh. U ju kyndeh haba u ïakynduh bad ka Kajol, namar ka jingïeit ka jong u ka dang ïaisah haduh kine ki por kiba mynta. Wat la u don kata ka tnga ka jong u ruh, hynrei ka jingïeit kaba u shu ïeit ïa ka Kajol pat ka dang ïaisah, namar u sngewtynnat haba u mutdur bad haba u kynmaw ïa ki por kiba la leit noh, ha ka por kaba ma u u dang long shisha uta u samla briew. Bad ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban wanrah ïa kaban kren shaphang une u Shah Rukh Khan bad kane ka Kajol lane ïa ka story ka jong kine arngut. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.